Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Hinyotrap Youth Council HYC Dingyay Circle habo ka jingalam jong Vice President Usamla Sondal Sik Lingkhoy, ha ka artrik ujulio arja arpun rio ka ledban jurep, ya ka Jingtrei ka Surok Mawlaingut Lawmei ka Mang pisa hadu klun rio paulak Tyngka. Kani ka jing led jurep ka long hadian ba ka seng ka layop dang ki babun ki jing ujuan ki padba halor ka Jingtrei ka ni ka Surok ha ka bala kinno ba kamlong Katkum ka Mang pisa na ka sorkar. Haka Jingtrei ka sengkala kinno bayaki nala baki kinro amsham la shna Katkum ka estimate bala menjur. Laong ba Katkum ka jingyo jingtip ling ba ka right to information lamang manchna henrio tali ki kinro haka jinglut ka bakot chaka arpun reo lak handai pun reo hajar Tyngka henrio la batang koi ka kinro bala dependable. Tang kata ka RTI ka penpauru bala mang manchna nala ha Shillong Mail jong ka road Surok ka bajrong kumbasan kilometer henrio la shamba amsham la dan satya ka no ka Jingtrei nala. Shushu Katkum ka RTI lamang ru shipho lak arpunyo hajar Tyngka naga banta ka kamti Kindle earthwork henrio ka sengkam sham la lap satya ka no ka dak Jingtrei. Halor gini ka jinglap ka sengkala dawa na ka PWD Mauplang Division ban Pentrei purai ka Surok Katkum ka Mang pisa balabo ban airu e ka jing pensyai halor ka jingbam Pentrei ya ki kapto kat ni ki benta ki bladap Mang pisa. Ka sengkala ong balada ka PWD Mauplang Division kamla ban Pin-i bala Pentrei Katkum ka Mang pisa ka pau syai badan AA ka babakla ha ka jing Pentrei ya ka ni ka project. Kumta ka HYC Dingyay Circle kala pinbana bakandang yay buddian bat pek ngor ya kani ka kam hadu bandayo ka jing shisha. Nakaling jungi kum ka New Tribute Council HYC Dingyay Circle man hagi ni ki penai ki bala dep ngilayo ban jurip ya kawai ka Surok bala Pentrei yang ni hapo dong jungi kebasan kilometer nang tay na ka Shillong Mawlaingut syadu sya Lawmei. Te ka jing pek ka jungi kum HYC ngi ka don ka jing bombit bombiang ka jing bom ihun nakaling jungi kum HYC. Teha ka sauterik jong banai mi archar ponriu nakaling jungi kum ka seng ila file ka RTI bagin yo ikikot isla ban pensisha ya ka jinglong jingman bat ka jing Pentrei ya kan ka Surok. Teha ka khat sauterik jong banai mi archar ponriu ngi yo ya ikikot isla ki ba pensisha te ka estimate amount jong ka Surok kalong arklur nrup holak. Te kidon hangni ki bangilap Katkum ki ikot ki ba kidon ki jaka ki bombit bombiang. Te kane ka we ka banta kane ka Edward kabala sanction amta kani ki Jingtrei kalong shipho lak tam te haka jinglap ka jungi kum ke HYC ba kamdon kata ka Edward ka jing ti khando ha kani ka Surok te la shu siang bai kum tu kum ba kalong ti shu ila hangne ya kani ka resurfacing including rehabilitation of the damaged pavement at Mawlaingut to Lawmei te ha kani ka san kilometer jong ka Surok kidon ki banta ki ba hadu nru tli ki haban kenro lightly ki digi retaining wall but lightly ki digi bridge wall te hadin mengila yo ini ki kot kisla na kaling jungi kum sengila jurip te ngila tanggawi ka kenro kadon te shushu kadon kene ki artli ki bok order te tang uju padu kontraktor ba yo bantrei te hadu 1000 meter na ka banta ka surface drain ka jingti na la te nrei apa nakaling jungi kum HYC ngila bana du basadang jung Surok hadu bakut jung Surok kamdon wat tang si jaka kata kabati nala pacucu kidon ki kontraktor ki bala pendap ya kijing siang rong ga jongki te henre hai ni ki side bombs haga jaka bakin the du khundau ki the penbanda ki tu ki rong ki bakho ya tu ko Surok kaba rim te nakaling jungi kum HYC dingi circle ni dawa mardor ya ka office PWD ba kan ai jing pensyai hangi kum gaseng Katkum kini ki kot kisla ki ba ngilayo Katkum ka RTI ki bangilayo ba kidon shibun ki aka kitchen bom shai bat kijing bom tray te nakaling jungi kum HYC idawa mardor ya ka office ba kan ai jing pensyai hangi kum HYC Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki aka batay kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
Ka nutrition bakam bha, ka jing im bakam bha, pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.